I am a disco dancer. I am a disco dancer. अबे साले। कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर। It's hard to breathe, but that's alright. Hush. Te kumno paralok baroh, welcome back to my another video. Te sngewbha ban map ïa nga mo, paidbah baroh, ki paralok jong nga kiba support ïa nga, kiba ïeit ba thoiñ bha ïa nga, te sngewbha ban map ïa nga namar ba mynta la shi bnai nga la jah. Te sngewbha ban map ïa nga mo. Te mynta ha kane ka video kaba mynta ngan leh dance in public ha Mairang. Te mynta nga dang don hangne ha lynti, ka dei ha Marjan Kynshi. Te peit kata ka signboard, lah ban ïohi kata ka signboard ka la thoh, Kyndeng Umiong Mairang Start, te nga la jan poi ha Mairang hi. To paralok, ngin ïa sdang noh ïa kane ka video ba mynta mo. Kam lei lei, kam lei lei, la dap shet ïa nga. Kam lei lei, kam lei lei, la dap shet ïa nga. Kam lei lei, kam lei lei, la dap shet kylla. Kane ka pyrthei kaba bun kynthei. Het ma phi shi CRC nga la ïoh da iwei. Kam lei lei, kam lei lei, la dap shet ïa nga. Kam lei lei, kam lei lei, la dap shet kylla. Kane ka pyrthei o, kaba bun kynthei, la la la. Het ma phi shi CRC nga la ïoh da iwei. Okay, wat sngew sarong. Tang ma nga wat ju ong. Wat sngew keiñ lait. I am a disco dancer. C. Oh! Disco! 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 I am a disco dancer. I am a disco dancer. I am a disco dancer. जिंदगी मेरा गाना। मैं किसी का दीवाना। तो घूमो, तो नाचो। आओ मेरे साथ नाचो, go। I am a disco dancer. Hey! I am a disco dancer. Hey! I am a disco dancer. Te paralok, kumba phi ïohi ba mynta nga la shad ha Ïew Mairang. Te nga kwah ban ïathuh ïa phi ba sha Mairang mynta ka kham duna briew. Te nalor kata ruh, kam dei ka sngi ïew, te nga ruh ngam tip re ba kam dei ka sngi ïew. Te ym lei lei paralok ba ngan sa leh biang ki video kiba pynrkhi beit ïa phi mo. Paidbah baroh, ki paralok kiba support, kiba ïeit ba thoiñ ïa nga paralok. Nga ïeit palat ïa phi paralok baroh. Moi, nga ïeit palat ïa phi. Te paralok, to, next dance in public tharai ngan sa leh biang hadien ar taïew lane lai taïew lane shi taïew, namar ba phi ïa tip hi ba nga dei student mo. Te namar ba mynta ha kine ki sngi ruh, long school, long school te kumta kumta mo, nga tharai phi ïa tip hi kum khynnah school long kumno kumno school te. Te to paralok, shuwa ba ngan pynkut ïa ka video, sngewbha ban peit ïa kane ka website kaba nga pyni ïa phi kaba mynta mo namar. Te hooid paralok, kumba nga ong ïa phi ba ngan pyni ïa phi kata kawei ka website. Te kane ka website ka dei ka shopping website kaban treikam tang hapoh Nongstoiñ area. Te kane ka website ka kyrteng Nongstoiñ Card. Te phi lah ban ïohi kane ka Nongstoiñ Card, te shu click biang to. Te hadien kumto la ïoh kane ka link kaba shajrong bha, kane sha, ka dei kane ba sha top. Te shu ai beit hangto ka link. Te phin poi sha kane ka Nongstoiñ Card website. Te phi lah ban ïohi ba phi la poi shane sha website. Te lada phi kwah ban install ïa ka app ruh, phi lah ban ai une u dot hangne. Te shu ai beit hangto u three dot. Te phin ai une u install app. Nga tharai phi lah ban ïohi une u install app. Te shu click beit hangto. Wait, kan ong phi ong install app, cancel or install, kan, phin ai install. Ïa nangta ka la ïoh ban install ha ka app jong phi. Te phi lah ban order na kane ka website ka ban treikam tang hapoh Nongstoiñ hi. Phi lah ban online ïa ki tiar hapoh 24 kynta lada phi kwah, lane hadien 24 kynta ka shong ha ka jingmon jong phi mo paralok. Te phi lah ban return ïa ki tiar ruh ba phi la order ma phi lada phi sngew kumno kumno. Te paralok nga tharai phi la ïohi ïa katu ka website kaba nga pyni ïa phi mynta te. To paralok ngin sa ïakynduh biang ha ka next video mo.